Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ngi don ne ngi la poi ha ka sngi U Trai ba nyngkong jong ka por Lent. Ha kane ka sngi haba ngi puson lyngba lai tylli ki jingpule, ka jingpule kaba nyngkong, ka jingpule kaba ar bad kumjuh ka gospel, ngi lah ban ïohsngew bad ngi lah ban ïoh ki mat puson, kajuh hi ka mat puson, to kylla kaba mut. Namar ka ïa, ka por ka la biang ïa phi, namar ba ka hima U Blei ka la jan. Kane ka dei ka jingkhot jong ka balang, kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei bad kumjuh ruh jong U Trai Jisu, uba dei U Nongsiewspah, uba dei U Nongpynim jong ngi na ka bynta jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Haba ngi peit ha ka jingim jong nga bad jong phi, khamtam eh haba ngi puson lyngba ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, ngi ïohi ba kumno U Jisu hadien ka jingïoh pdiang jong u ïa ka baptisma na u Ïoannis Baptis, U Mynsiem u la ïalam ïa u sha ri kynjah. U Mynsiem Bakhuid, ym dei uno uno u mynsiem, hynrei U Mynsiem jong U Blei hi da lade u ïalam ïa U Jisu sha ri kynjah. Kane ka mat puson kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïa puson ryngkat bad phi. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ruh kumjuh, haba ngi la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ka baptisma ka dei kata ka lad jingaiei kaba U Blei u la ai lane u theh na ka bynta jong nga bad jong phi. U Jisu ruh haba u ïoh ïa ka baptisma, u ïoh lut ka bor ka jong U Blei baroh khoit, kaei kaba u dei hok ban ïoh na U Blei U Kpa, u la ïoh lut ha ka sngi kaba u ïoh pdiang ïa ka baptisma. Dei namar kata ka daw ngi ïohsngew ba ha ka khyllipmat kaba U Jisu u la ïoh baptisma, ka sur jong U Trai ka ong, une u khun uba ïeit jong nga, to sngap ïa u. Baroh ka jinglong Blei, baroh ka jinglong khun u la ïoh lut ha ka sngi ne ha ka khyllipmat kaba u ïoh ïa ka baptisma. Te ma nga ma phi ruh iwei pa iwei, haba ngi la ïoh ïa ka baptisma, ngi ïoh lut ïa kane ka jingaiei jong U Blei. Kum ki khun ki jong u. Kum ki khun ki jong u, ngi la ïoh lut ïa kine ki jingaiei ha ka jingim jong ngi. Hynrei jia aïu, tang shu ïoh baptisma, kumba ïa U Jisu, la ïalam sha ri kynjah da U Mynsiem jong U Blei hi, ïa nga bad ïa phi ruh khlem pep, ngi hap ban ïaid lyngba kine ki ri kynjah jong ka jingim jong ngi. Jia aïu ha ri kynjah ïa U Jisu, haba ngi ïohsngew na ka gospel ba mynta ka sngi, u mynsiem bymman lane u Soitan u pynshoi ïa u. U pynshoi ïa U Jisu katba U Jisu u dang don ha ri kynjah. Ma nga ma phi ruh ko hynmen ko para, hadien jong ka baptisma jong ngi, kumba nga ong, ngi la rung ha kata ka ri ba kynjah, ngi ïoh mad shibun eh ki jingpynshoi, shibun eh ki jingtynjuh ha ka jingim jong ngi. Hynrei hato ngi long kum U Jisu, ngi ïaineh ha kata ka jingkhuid lane ka jingaiei kaba U Trai u la ai ïa ngi ha ka baptisma? Hynrei ma ngi pat ngi long da khongpong. Tang shu dep ïoh ïa kine ki jingaiei, ïa kine ki jingkyrkhu ha ka khyllipmat kaba ngi ïoh ïa ka baptisma, haba ngi shah pynshoi, haba ngi poi ha kata ka ri kynjah, ngi ngap ha ka pop, ngi hap ha ka pop, ngi im ha ka pop, ngi sah ha ka pop. Ngi tip ba ka pop ka long kawei ka jingsniew kaba pynsniew ïa nga bad ïa phi, kaba pynpait pynpra ïa ka jingim jong nga bad jong phi iwei pa iwei. Nyngkong ne shap eh ka pop ka pynpait ka pynpra ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga marwei. Ka pynpait ka pynpra ïa ka dohnud jong nga marwei. Ka pynpait ka pynpra ïa ka jinglong jong nga marwei. Ym dei tang kata, ka pop ka pynpait ka pynpra ïa ka jingïadei jong ngi ha ïing ha sem. Ka pop ka pynpait ka pynpra ïa ka jingïadei jong ngi hapoh ka imlang ka sahlang. Ka pop ka pynpra ïa ka jingïaieit jong ngi hapoh ka ïing ka sem, hapdeng u kpa bad ka kmie, hapdeng ki khun bad ki kmie ki kpa. Ka pop ka pynpait ka pynpra ïa ka jingïaieit, ïa ka jingïajan, ïa ka jingïalong kawei jong ngi bad ki para shnong, ki para thaw. Kam pat kut tang kata, ka pop ka pynpait ka pynpra ïa ka jingïadei jong nga bad U Blei. Ïa ka jingïadei jong nga bad jong phi bad U Blei ka pynpait ka pynpra. Ka pynpait ka pynpra ïa ka jingïadei jong ngi baroh khoit, ha dei ka jingim ba marwei jong ngi, ha ka dei, haba ïadei bad ka jingim ba ha ïing ha sem jong ngi bad ki para briew jong ngi bad U Blei. Lyngba ki kam kiba sniew kiba ngi leh. Ki kam kiba sniew, ki dei ki pop, kita ki pop ki pynpait ki pynpra ïa ka jingbha, ïa ka jingkhuid, ka jingsohti ka jong nga ka jong phi. Haba ngi phai sha ka jingpule kaba nyngkong, ngi ïohsngew ba U Blei u la ïohi ïa ka jingim basniew, lane ka jingpait ka jingpra jong ka jinglong babha jong kito ki khun Israel, ki khun ki jong u, U Blei u leh kumno? U hukum ïa u Noah ban shna ïa ka ïing lieng. Ban shna ïa ka ïing lieng. Bad hadien ba u Noah u la dep shna ïa ka ïing lieng, u khot ïa baroh kiba bha. U khot ïa baroh kito kiba kloi ban kylla kaba mut. U khot ïa ki. Lada phi kylla kaba mut, wan rung ha kane ka ïing ka jong nga. Wan rung ha pneh ka jong nga. Wan phai sha nga. Lada phi wan phai sha nga, lada phi wan rung ha kane ka ïing ka jong nga, ngan pynlait im ïa phi. Ngan pynlait im ïa phi. Kaba mut phin ïoh biang ïa kato ka jingkhuid, ïa ka jinglong sohti, ïa ka jinglong babha jong phi, ïa ka jinglong kawei ka jong phi. Jia aiu ïa kito ki briew ha ka por jong Noah? Ngi ïohi bun kim shym sngap shuh ïa ka sur kaba u Noah u kren. Ka dei ka sur ka jong U Blei lyngba u Noah. Kim sngap shuh ïa ka sur khot jong U Blei ïa ki, bad ki ïaineh ha ka pop. Ki kwah ban ïaineh ha kato ka jingpait ka jingpra jong ka jingim jong ki, jong ka ïing ka sem ka jong ki, jong ka jingïadei jong ki iwei pa iwei bad U Blei kumjuh. Ki kwah ban ïaisah ha kato ka jingïapait ka jingïapra jong ka pop jong ki. Dei namar kata ka daw ki pynrem pynbam ïa u Noah haba u khot ïa ki. Haba kito ki briew kiba tam sneng, ki tam sneng, ki ïaineh ha ka pop. Bad don pat ki khun ki jong Noah bad ki briew kiba sngap ïa ka sur ka jong U Trai, ki leh kumno? Ki rung hapoh ka ïing lieng bad ka jingshlei um ka wan, ka sait noh ïa baroh ki jingsniew ha kane ka pyrthei. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, kumba nga ong ïa phi naduh ba sdang, U Trai bad ka balang ki khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin kylla kaba mut. Kaba mut ba ngin ïehnoh ïa kato ka jingpait ka jingpra kaba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, hapoh ka balang ka jong ngi, ha ka pyrthei baroh kawei. Ngin ïeh ïa kato ka jingpait ka jingpra jong ka pop ba ngin rung ha ka ïing jong U Blei. Ka ïing jong U Blei, sha kata ka ïing kaba khuid. Kito kiba kylla kaba mut kin sa ïoh ïa ka jingim ba pura, kin sa ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, kin sa ïoh ïa kata ka jingeh ka jingkyrkhu kumba kito ki briew ha ka por jong Noah ki ïoh. Ngi ïohi kumno ka jingim ba thymmai ka sdang hadien ka jingshlei um lyngba ka ïing lieng jong Noah. Hynrei kito kiba tam sneng, kito ki bym suñiew ïa ka sur ka jong U Trai, ka jingkhot ka jong u, jia aiu ïa ki? Ki ïap jyllop ha kato ka um haba dei ka pop ka jong ki. Te ma nga ma phi ruh, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi bad ha kane ka por len, ka por len, ka por kaba ka balang ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngin ïeng na kane ka jingpait ka jingpra jong ka pop jong ngi, ba ngin rung ha ka ïing ka jong U Blei. U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei ïa nga ïa phi. Um shym kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin sah ha ka pop. Dei namar kata ka daw u khot ïa ngi ba ngin rung ha ka ïing jong u, kumba u khot ïa kito ki briew ha ka por jong Noah. Hynrei lada ngi long kiba ki briew ki bym suñiew ka jingkhot ka jong u, U Blei um lah ban leh ei ei. Ngi hi ngi pynrem ïa lade, ngi hi ngin sa ïap ha ka pop, ngin sa ïap ha ka jingsniew. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi ka gospel ka nang kren shuh shuh. Haba U Jisu u don ha ri kynjah u leh aïu? Ban ïaleh ïa kito ki jingeh, ban ïaleh pyrshah, ban lait na kito ki jingpynshoi, ban jop ïa kito ki jingpynshoi, U Jisu u don marwei ha ka jingduwai bad U Blei. Te ma nga ma phi ruh lada ngi kwah ban ïoh ka bor ban kylla kaba mut, lada ngi kwah ban ïoh ka bor ka sor ban leh pyrshah ïa ki jingsniew kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban don marwei bad U Blei ha ka jingduwai jong ngi. Ngi dei ban don marwei bad U Blei ha ka jingduwai jong ngi. Haba ngi don marwei bad U Blei ha ka jingduwai jong ngi, khlem pep U Blei un ai ïa ngi ka bor ka sor ban lait na kito ki jingpynshoi, ban leh pyrshah, ban jop ïa kito ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Nangta ngi dei ban sngap ïa ka sur kaba U Blei u kren. Ngi dei ban sngap ïa ka sur kaba U Blei u pasiaw ïa nga bad ïa phi. Ngi tip ba U Blei mynta um shym pasiaw ha nga bad ïa phi kumba u pasiaw ha kato ka por ne khyllipmat kaba U Jisu u ïoh baptisma. U Blei um shym wan kren ïa nga bad ïa phi. To kylla kaba mut da ka sur ka jong u. U Blei ïoh lehse mynta um wan kren shuh ha nga bad ïa phi kumba u kren ha kito ki briew ha ka por jong u Moses lane ha ka por jong u Noah. Hynrei lyngba ki jingïakynduh, lyngba ki jingjia bapher bapher ha ka jingim ka jong ngi, lyngba ka sur kaba ki lyngdoh ïoh lehse, lyngba ka sur jong ki riewniam lehse, lyngba ka sur jong ki nongïalam balang ïoh lehse, lyngba ka sur kren jong i mei i pa ïoh lehse, kaba U Blei u khot u wer ïa nga ïa phi, u pasiaw ïa nga bad ïa phi. Dei namar kata ka daw ngi dei ban long kita ki briew kiba don hapdeng jong ka jingduwai, khnang ba ngin lah ban ïohsngew, ban sngewthuh bad ban ong hooid ïa ka sur kaba U Trai u kren ne pasiaw ïa nga bad ïa phi, to kylla kaba mut. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, to kein, ha ka jingjar jar, ha ka jingïalong ba marwei jong ngi ha ka jingduwai bad U Blei, ngin pynleit por. Haba ngi pynleit por ha ka jingduwai jong ngi, ko hynmen ko para, khlem pep ngin sa ïoh ïa kata ka bor ban leh pyrshah ïa ka jingsniew ha ka jingim. Bad khlem pep ngi lah ban jop ïa baroh ki jingpynshoi kiba phi kynduh ha ka jingim ka jong phi. To kein ngin ïa duwai na ka bynta kine ki jingaiei ha kane ka Mass kaba khuid bad kumjuh ruh baroh shi aïom len. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ngi ka bor, un ai ïa ngi kata ka jingkhlaiñ ban leh pyrshah ïa ka jingsniew. Baroh mynta ngin khabrip ïa la ki jong ki khmat ki jong ngi. Khynnah ba ïeit, khabrip ki khmat ki jong phi. Buh ki kti jong phi ha ka shadem jong phi ha kane ka khyllipmat. Duwai bad aiti ïa lade ha U Jisu. Kumba U Jisu mynta ka sngi u la shah ïalam da U Mynsiem sha ri kynjah. Bad haba u don ha ri kynjah u duwai jar jar. Phi ruh duwai jar jar ha la ka dohnud. Ym dei tang ha kane ka khyllipmat hynrei baroh shi sngi, lashai, la shi sngi, ha ki sngi ban wan, ka jingim ka jong phi duwai kumba U Jisu duwai. Haba ngi duwai, ngi lah ban sngap ïa ka sur ka jong U Trai, ba ngi lah ban ong hooid ïa ka sur ka jong U Trai, ba ngi lah ban kylla kaba mut, ngi lah ban ïeh ïa ki pop jong ngi, bad haba ngi ïeh ïa ki pop jong ngi, ngi ïoh ïa ki jingeh ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Ki duwai na ka bynta kine ki jingaiei ha kane ka Mass kaba khuid. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.